Ha ka khat wei terik uluber arajar arpusan ha kapor kum khat wei shiteng menmet ka kinhon ki runar kalalaj man thombor ye ka ying jong ka para UMLA ka Mountain Road constituency ka kong Teresa Khar ka badan ha ka snong Senduli Mountain Road West Khasi Hills laong ba kite ki runar kila thombor da ka bakawang de ki mau bat ki kinja bilor ye ka te ka ying ha ka ba ki jingkhang yit kila julor Henry don bokpat ba amshim la don manomodo ba mensaw ha ka te ka jingjia kini ka jingsha ther mau kala penlong ye ki klung ki badang rit ban leniar da ka jingting bat maria yo sngo ye ka te ka jingsha ther mau ukpa jong ka ying rengkat ki ba haying hasem kila mi shabar ban pet ka ei ka bala jia bat kila yo i ye ka kinhon ki runar ki bala thmu ban pet krat no na ka te ka jaka laong bagi tegi runar kilawan da kali Grand Vitara Rongyong kabadan new registration number ML10 D Not R Sansao hagabai dei bat kate jingjia na kaliang jong kitrayeng kata kekong Teresa Khar bat uba alberal thongni kila ujor da ke ejahar hapo Riangdo police station katkum gi khubor balayo lum laong ru ba na kaliang ki pulit kilayo ban kem no ya wei uba suba don kti ha ka te kam runar ya ubala te perteng kum u first born shine paliar ubana ka snong Senduli 1 bat ka jing toket halor ka te jingjia kadang ya chakman PG elemennya kana anena ista Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya